The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeencollege.edu.in. Keseng Riboy People's Council kepada keseng bahalang kepada Thamai Hapok Riboy District kepada sedang bahan mi lengba ki kam paper kibai dei bat ke imlang salang hatem Riboy kepada penlum penlang ru yaki kun samla bantau yaki sinat trikam ha keleng ke district bat ru bakin penyeso sikene ke kenhun nak banta bantai yaki imlang salang siaga jingba kinong ilam jeung seng kimi hak arp sau tarik ujumang arjar arp sau kilalet poi sha western Riboy ha ka senong jirang nak banta ban pen scam mi kinong ilam bat kinong kit kam ki bagi samla nang ni kathan kilajit ban penyeso sikene keseng ka kenhun ki samla nang ni kathan ke bla penyeso sikene keseng kilajit ban menjur yaw samla yo kemen lapang ban long kumu presiden bat yaw samla kham kraw thank you kumu general secretary bat kinong ilam jeung seng kimi kila pen scam ye kini kinong ilam sikene kathan kentup ye kiwe pat ki dekhot jong ne ka snat trikam bathamai jong keseng haba ajin kran nakaliang jong presiden keseng uba Jason Lennox Nongrum ulong bahaba keseng kalej hakeleng ke distrik Riboy bantau ye kisna trikam kalong bantip ye kijinge jong ki paiba ki badan hakeleng jong distrik kanang bakum kinong gilam ki bahakmat kinla banshim ye kisenjam kat kum ke jingwan ki jingdam nalor ke jing pentian semai kini kesengil IT ru ye kalama jong keseng rengkat bat ki register naga bantaban sedang ye ki jing trikam hakini kathain kum ki dikhot ki bapura jong keseng nalor uba Jason Lennox Nongrum ubri presiden ubal shimru ia kebentaban penskam ye kita kinong ilam ke jirang circle la yadan langru secretary uba Vincent Sokwai nang tau uba Mission Tron ubri vice president uba Lazarus Rani ubri organizing secretary uba Victor Sulen ubri assistant organizing secretary uba Roshan Maulong ubri finance secretary lempat kiwe Hapok jong nega dong pengathan malo batip khamba lan na mapi kinong shong but hak nega dong pengathan jirang ki igi jingdon kam ki bahakmat mano basutu khamba ban yapi but kadi henta habang iyo ban ya phone but kinong kikam jong nega dong pengathan ya baki keli kai baka people's council kadon ban perkhat na kabata ka jirang na kran na kabasyai baka People's Council kan advocate kan keren na kabenta ka bit kabiang jong kipat nong shong shnong ka People's Council kayang akan nongrim ban pentik na baki long kmi jongi kimdei basyak tombor ka People's Council kayang akan nongrim baki kun sam lagi jongi kidi banla baniang halaki jong kikja ka People's Council kayang akan nongrim baki nong shong shnong juga dong pakatan jirang kidi banyo ya kahok ki kita ki hok kahok ban pule, kahok ban sumar, kahok long trai ya ka kendo ka siap. Kini kita ki bangi ngisngo, ki basya hakmat naka benta kan ka dong bangathan. Bat kadi hata. Ka banga perkenau ya kinong ilam ki jong pinang ne. Ba ka People's Council kanungla ban dictate nanong po lek syata le kata keren ya kata. Henry nyipen slur ya pi. Da ka mensim jong ka jingye. Ba le e ka babatam na kamta juga jirang kaseng kalai don lupa pati hasnda la kade ka bagi hapan warchane la kade bagi hapan kyusha secretariat la kade bagi le kum noru le e ka babatam bak hak ne ka sini ngako ban shim ka kabu ka ban kong tam ka ba ngiko ban asan la ne ban aikam ya pi kalong bagi khot jong ka People's Council jong ka jirang circle kin shim ya ka kam ka ban kong bat kata kalong bagi khut ya ka hol kini kam ke balik saya gimpoi perkat henry mende marsen poi yang kena jaga habangarung syapo ngayoi bakahol dap daki jabok sudah niap yano ban penkut niap yano ban wan ban le kini kicing kam kini kita ki ba penklan ya kasinong hagado ko penklan ladang ngawan nanong po bat ngayoi ya kajing jabok jogane kahol ngatarai kapan perkat yang hato kini semua ki don yang kata kajing klik namat kader kadi ka yeng ngajong pi ladang imla ban burom ka yeng nginom la ban syakri ka yeng
Kabaningkong tam kabangi ngipa yapi balik kakam kalong ba pihak banyemi renti shisni ban patikna bagani kahol kan kaladur bat hat dei hanta kan mi kajiya kan hapo juga shinong bagajing don juga People's Council kawon ra gajing kala bat gajing kala kabaningkong kalong ba hagani ngasni kan ga yeng kal ailat yang yapi bangin yari tengen kumne bat kai ga bangin suklian kan kalong daki kam ki jongi piabe ngatarai kamdei kabalong kedisya ni kabalong tamula ban perkuy ya kahol kadei kakam ketang kadi kakam kabang ibu kuy ya ka kenang ba habangirung sapo joka ni kuy lang kar kum perkhat mene mas sendrung ngasmu kumba te balingong shit balingong smu tikit namar ba kitu ki jingjabo ki bangang ayu ile se kar kum perkhat ka jomaru kenyat ngadon i jingwe da ka bekeran kumta ngemut ban penrem hembe nga perken mau ya pi baki kam ki barit tam kilong ki bukong sang hadu kata-kata habinyawan hajirang nyimwan ban seng ya ka People's Council bangingin yo ya ka jing mentoy lane bangingin yo nang lane nyin preslor ya pi bapile e kam mentoy shimen hande yiwan hang ne daga mensim jong ka jingit kli bakade ka por yangi nari boy bangin sey ki nong yalam ki bala ban yalam ya ka district om tang e ka jirang bat namar bala dagi perkhat ba ya ka e ka bakum ka seng kalayat hakini kendiat penai ki baladat kalong ba nyila sange shisndon ban IT ya ulakam sesyar nari boy shabar bat ka no pil sungtu e kata ngani ka jingstap ka jongpi kadon kapor ka banyimla berkeran ya ki isu jo ka district kadon kapor ka banyimla ban ya set namta ka bha kamiat jo ka district bat ki e kita ki jingkan la let us be practical nga omay pi ki kita ki bangi nyimla ban keren namta ka district ki kita ki bor ki bana shabar ban prashan ban pria yang IP Henry ka People's Council kayang hagan nongrem ban pensilur bat limba ka People's Council kay ka bangi ngiwan ne ban yatu syapi kalong bangin ie nyin yada bat bangin perklan ya ka district ka jongi ka RBPC kadai ka seng ka bahyang hakin nongrim ki baskam ka RBPC ka khot ka wer yapi hakane kasni om tang bapinlong tang kita ki khot lane bapindon tang ka kerteng po kaseng henry hidai banlong kita ki badon ka jingkit kli bantre na ka benta ka imlang ka salang ngimpa banlong bapidon tang ka kerteng po kaseng klem ki kam henry ni dun kam ya kata ka kam kai kata ka kam bat ka nongrim ka ba ka seng ka yang ka nongrim ka ba ka seng ka yang ka dehi bantre na ka benta ka imlang ka salang ban yada ya uparado parasnam ban pek ya ki jingye ki ba ka dong bat ka than ka kandu dei namar kane ka RBPC ka khot ka wer ya pi pun samla om bangi khot ni wer ya pi da ka jingkula bangin ai kam ai jam ya pi ngin ai ka spak ka hajar ya pi henry ngimla ban ai ya pi kita henry ka ka bangila ban ai ka dei tang ka jing sakri nginget bangi kermen ba ma pi kit khot ki ban sa sim smai menta ka sngi badlong kit khot ba pura jongga RBPC jirang circle pidon ya kata ka jingket kli dei ba pidon ya ka jingket kli ba pisawan ban peniaso ya lade hapo kane ka seng ka jongi nginget bat ngi kermen ka jingdon ka jongpi kan wonra jing mentoy hapo ka dong bat ka than kamtam ya kane ka jirang ka jongpi nginget bat ngi kermen ba ka jingdon ka jongpi kan sawanra sisa ka jingkela hapo kane ka dong ka than kumbai nongkran ki bahakmat kila dep on ba ka jirang ka hapo ka bordar area ki basyong basa hapo bordar ia kendu sibun ki jingye khamtam nadu ban sengkam sengjam ngilaju yo sngew bak ngiju yo iru dalagi jong ki khmat babun hi ki business ki balale hakine ki dong ki than ki jongpi ki dehi na ki barjela kita ki barjela kilawan klunlut ya ka kamai kaji kila klunlut ya kata ka lat kalenti ka ba mapi ki trai ki dei banyo ngi kenturu ya pi kum ki kun samla jong ka jirang ba dalile him dei ban ailat ba pinsha yuroi henrai dei mapi
iban yalam lenti iban peni iban sa pensutu khamtam ki pajba nong sunong ba kumno ngidai ban ya teli para mengi kumno ngin ya kersan para mengi ladangin ailat ya unong wei unwan ban kulun bentuk ya kaspak kapau un legrak pat salah sunong